English bun tihakan ni kapor ngami na kabanta uwe ukhaw mo uwe ukhaw ba mi apo FB utaw di ukhaw ba siap utaw di Stromwell ni Promwell ni ngam kan ma bahara ka jajong hakaba uyeng ban kan tho ya ki thai ki khna tang ba ki de ki thai ki ba hapo yu uyeng da kania ban kan tho ban kenno yaki hakata karukom te ngakwa ba Stromwell un pensyai bakat nungut na kita ki balik hakata ke meeting ki badai ka tanga jong ka ba ula elai san sieng le se unwan ba ar mo no Solomon ro ngamla bantim te kum uni ujat briu ubakha khala jaj khala sneng ka kami jong uba babam daga mde babam daga jaru ubanut ban kan tho ya ki pat lang ka pesan ki kinthai ki khna ki khlung ma ubanut ban lek kren te la dam de ka tanga jong la da baro ki balik meeting ki kinthai la da kim de ki tanga jong te yanu un batai stat udan ha yu ban batai stat ula ban korbar tanga ya ka jing ka sem jong umi ha media na mar ba usmubit smubiang na yeng na sem jong ni ki khon ki ti jong ngam ngai de bo udan khon gum tu briu ru de leng ki te ngani khobor ngakwa bakan her show tu Stromwell namar udai ubri ubalengki haba melengki perkhat bahaya ka jinglong jingim jong me ka kur ka jaj jong me ya ka ba men snau thu ya ka ba men snau thu lada ka kanthai baro ka phet lok kum ni yo anda ka kur le jong me ka ulok jong ka thom sunat ro wiang khli jong ka un yaj snan un le snan kum ba le ma me khnang ba ka perthai baro khoj kan tip bat kan yo i meju perkhat ayu kadame orang ba men wan kren khna khlung hapo ki social media lada dai ubriu ubas ngau thu kadda orang ba briu umle ran ban kren gum kitu kitin yo pia song tanat ya ka jing post jong namar ba uni ubriu umdero ba khada banai ka kmi jong umdero ba khada banai Henry let's see hapo mobile pila ban yu i ya ka dur jong ba udai ushen rang ba udai rang ba let's see pila hi yu i seperti ti ba udai hijraru kum unu jaj briu badan ya ka jabing siar te kan kwa ba kan ni video kan poi sha ugan ladangan yu lelai kan khambha mar khmat yang bangan keren yu ka khambha mar khmat bangan keren yu namar bangan ong uru rang ba rang ile ran briu pi kum ha kan ni gejela ban mi kum tu jaj rang ba ubakhala jinglong ubam isen ai ya ki khon ki ti ya ki kur gi ja jong hang ne gin bangi singu tho ba unu ubriu umla ban ong ba ma un singu ba ka don kata ka chi jaj ban riu si yeng chi sama hanrai uni pada ulami isnan do khala jing long ubam kha biang banai ka kbe jong sikat ne udon ka jing sikat ne udon ka jabing sikat ne kat isbo khau udon ka jabing briu lada yo arat dam dan tang pli ka social media ba unthat ya laga jong ka jingbe da pa social media ru ngan tharai un jenda layak no aku mujo tu jaj briu ngat tharai ba kum uni Stromwell udai bet ubriu uba kusbi uba da ka tanga sudah jong hang ni apa me klaya udai uba number 1 tam palat mu ben yo Solomon ru lada bataya ka tanga bataya ka kur ki jaj ki we hatu udon hak sa utip sa ya ka daw jong ki watu batai start Stromwell namar ngi klem panjar na me unu kan theru ka klem panjar ta ka daw shwa ba men kren media ni men kren ni ro dakan mau ba watu mi kum taw rang ba mi media kum taw hijrau ba po na ibat po tambaro memleran kum kitu ki post ro bana dai manga ko mame ha chaka banga be jong bangam trail tang sna FB ru la kashen rang ko chai yu kum ka tu ka ba imat ya la dir watang ban phong patlun thrai unju phong thrai namar ba ulong ubri ubabet da kinyong kum no pai ba hanri banda ong than pat ban thau ya ga jingduna jong uro ha ba udai ubabet kum no pat akstar jabing nai pemleran put ha jabo karu jabo snobit na yang kami menta tadang hero from juti la syai tu tang sipar plastik bom sabtu watu keran ak batai stap le namar memde bab saja meme kinthai baro ni man korbar mai isno pro
bale mem kerani kita ki basyun ya me bale mem kerani kita ki basyun bale mi wan kan don taw yu ya ki kan thai ngaru ngale ja ka tu ka meeting ngaru ngale ja ka tu ka meeting ngam shal men kan thong na hok ka ru po chaj ka dur kum kan long sneng bam le an beriu ai tang ban keren karan karem khandan ka buram ka akor khandan ka ru po chaj marat pami nang ta pabam nang ta paben nang tai ya kata hi ka beriu khan akor katar pa om hana ba phade urang ba phamne ran ei dang start ukhnari balik kelas 4 bani o buru bulan oli yo su khnat bara roda kai marat ada pemsutenan te balik pemsus ngap halade balik peman tho e ki we dan tap how to kti jong me da don ha jong kadi asnan ngade hoj le da perkhat hole po social media nga em ngam juma bi gini gibri ki bala ka dokti nang kong swa em hok ngam juma bi no ru phila ka dokti nang kong swa ngan suk e ban pen khanyi tu ti do jong phi ban ya kawang le mark mat bangam ju sali re banong mark tin le bangam ju thach sindan hi habami po social media mi sele akor burom habak lem tip ya ka burom ka akor das suang baki de ki kur gi chat jong mai ki ba bhai mat kim yo ir ban dai kum ngal akat tem nya sa khut ha pan khanangan set karu po chat phot pan cha buram nya ga yang ga set ne kur ka chat kum ma me usniang klau me wan mi sepo thendo makan danang le ba memi siapa thai kum mukhla memi siapa thai kum mukhla tang ba hayeng jong me ngam mem tip me long ayu ya me dai pan ban tang tu ki